khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka samla kynthei kaba 23 snem ka rta, kaba la tip kyrteng kum ka Lucy Harrison, ka la khlad noh na ka jingshah siat ïap ha la u jong u kpa, u Chris Harrison, hadien ka jingïakynad kaba jur bha ha kaba ïadei bad u President ka ri United States of America, u Donald Trump, bad ka jinglong trai ïa ka suloi kaba la jia ha Prosper, Texas. Katkum ka khubor ba la ïoh lum, ba la ïathuh ba ïa katei ka jingjia la jia mynha ka 10 tarik u Kyllalyngkot 2025, ha kaba ka Lucy ka la leit kai sha Texas bad la u samla jong ka, u Sam Litter, ban leit peit ïa u kpa jong ka, u Chris. Haba ïathuh ha ka jingbishar jong ka Cheshire Coroner's Court, u Sam u la ong ba ka la mih ka jingïakynad kaba jur bha hapdeng ka Lucy bad u Chris. Katkum ka jingïathuh jong u Sam, u la ong ba ka Lucy ka ju sngewsih bha haba u kpa jong ka u kren shaphang suloi, la ïathuh ka BBC. Haba kren pat jong ka sngi ka jingjia, u Sam u la ong ba ka Lucy ka don ha kamra shet, haba u kpa jong ka u la bat ïa ka na ka kti bad ïalam ïa ka shapoh kamra thiah jong u. Hadien kumba 15 second eiei, u Sam u la ong ba u la ïohsngew ka jingsawa kaba jam bha. Kham hadien kata u Chris u la sdang ban pyrta ïa ka kurim jong u. U Sam u la ong ba u la mareh sha ka kamra thiah. Ynda u la rung shapoh ka kamra, u ïohi ïa ka Lucy ba ka thiah ha madan hajan ka jingkhang jong ka kamra sum. U la batai ïa u Chris kum uba shu pyrta, uba shu kren khlem jingmut, ong ka khubor jong ka Sky News. U Chris u la ïathuh ha ka ïing bishar ba u la thied ïa katei ka suloi katto katne snem mynshuwa, namar ba u kwah na ka bynta ka jingshngaiñ ïa ka ïing ka sem jong u, bad u la kam ruh ba um pat ju ïakren ïa katei ka suloi bad ka khun jong u shuwa katei ka sngi. Ha kane ka sngi ba jia katei ka jingjia, u Chris u la ong ba u la rah ïa ka suloi ban pyni ïa ka Lucy. U la ong, nga la ïohsngew kynsan ïa ka jingsawa kaba jam. Ngam sngewthuh kaei kaba la jia. Bad ka Lucy ka shu kyllon ha madan. U la kam ba um lah ban kynmaw la ka kti jong u ka don ne em ha ka jaka siat ne ka trigger ha ka por ba bat ïa ka suloi. Kumta ka ïing bishar ka la ïohsngew ruh ba u Chris u dei uba ju kyrni ha ka jingdih kiad ha ki por ba la leit noh. U la leit wat sha ka rehab mynshuwa ban ïoh ïa ka jingsumar na ka jingkyrni jong u ha ka jingdih kiad. U la kam ba u la siat ïa ka khun jong u. U la pynthikna ba u la dih kumba 500 ml ka waiñ lieh ha ka sngi ba u la siat. Ym don ka sngi kaba ngam sngew ïa ka jingkhia jong kata ka jingduh, ka jingkhia kaba ngan kit ha ka jingim jong nga baroh kawei, la ong u Chris.